Ka Federation of All School Teachers of Meghalaya Fastom ha kesantrik menaitung arhajar arpuar kelasya Megarai bakan pensangen oswa ya gejing hi jongka. Hendrai kan netpat banekran bat kesorkar jelah halor kimat jengdawa ki bampat seiso. Unong ay kitian ka Fastom uba amebon lengdo uloong bakino hikai kim snguhun nes ngukmen ni gejing penbena kesorkar jelah ha kabayde bagejing penkeu kutulop ka bakhandai hajar bat hendreu hajar tengkai kino hikai. Hendrai yang mentah kin pediang betchwa nomor kejing kun bandawai kohok kampat kut setia. Ulang baka Fastom kan ekran bad menteri rangba kejelau Konrad Kongkal Sangma badai ban penkiu tulap san nak shispa man lakasnem. Bad ban kerpat ru badai ban kentiu samar arhajar tengkai kino hikai lower primary kenang bakini kino hikai kino ekutulap ke ban kot ceka arpo hajar tengka. Uba mebon lengdo ulang baka Fastom ke yang skembet ekonong rem kumbaka dawa beroskata baka sorkar kedai ban penkiu tulap kat prahajar tengkai ya berok kino hikai ad hoc. Hiba banong let daga jingkmen ngiha banong let daga jingkmen namar ba ngaru ngandalet chiyeng ngamla ban let daga jingkmen ladang ya tu hok ipi kamtam lengi baladan hang ni hafil mentala andre pau kandai pau teligi sngi walang isong hayeng ru long mangidon bi hafil namangi haban liwat kita ki file ai ti ngi don bet man kapor hafil ai bat ngi de kita ba tristom tam hafil ngi sngosi ba kini ki LP ki baladan ringkat ban ngi kiyo tang driu hajar tingka bat hadu mentaru ngidang persyangi bangin yakran baka sorkar ba lada kalong ba alis ya ki LP kin aino saar hajar tingka kenang ba kita ki LP kin poino arpo hajar kumbayo ki SSA kan haba mentai ki food teacher jong ke SSA ru kila include lah kane te sngoba ya kini ki LP ba pin ai LP bat UP ba pin aino sai ita UP tom lelai nama kila cross ya ka arpau ndai ya kata ka LP begin aino stang ar hajar tingka namenta kita ki LP kenang ba kinla ban poino ya kata arpau hajar tingka ya kan kodor pun kena dai bagi ki managing committee ni sukuk ki yo mesti ni besar daga sorkar akan kodor pun kena bagi besar kan ban pois kita ni kai kembali ke ki ya kata kidan kini ki utility certificate ki utilization certificate te kini managing committee haba ki ai ya kan ka pisa sha kini ki noi kai ba fair ki haban pa sign ru ya ki ya kata ka utility certificate te kat ba ka kumbang ong hatu sien mo kumbang ala banrap ngamla ban kran namenta baro ki noi kai namenta ka experience jong baro ki noi kai bat ngam don ru ha kata ka school ka bagi don lese ki don ki ba ki managing committee ki khamle kumni kumtai khamle shutia kumni kumtai mo kata kala bandon andai kum ka managing committee jungi hi ngai i ba kumno ngali ni kong tip ru bang adai ad hoc ni kong sulet yang tu ngai kadan ka pos balad ngalet namangam da kham sutu thani gini gi ai menchwa tingalet ngayo ai kata ka salary ka ba arpsa hajar te hadian ba kut ngahap ban sign ha kata ka utility certificate yang tu utility certificate ngai i gan ba kadan kerteng jonga kan arpsa hajar ba ap sign tu te kum ta ngai i ki kerteng jong ki wairu ki no hikai ki bai hikai lang ban nga tinga kali ki balai gani ap sign kai gani utility certificate kaya chai te gitu gin sabatai gan oh bakadai kumni kadai kumtai te haskol jungi kita gin no hikai ki basain ya katu kiyo kumtu hi kum bakalong te ye ki we ki skol ngimla ban tip kita ki skol ki shim kumno te nakata ka daw ngamla ban kran na banta jong baro ki skol balada don kum kita ki skol ru ka sorkar ngasngau kan sa shim kia ya kata na hala ka jong hi ka jing skong thu jong ka kan sa shim kia ya kata bakan sa penya chakhamat ya kam ngamla ban tip than namar ba ngamla ban batai than ru ke bakan le tama ka sorkar katkum ka jing ekran hatu sin ru ban ekran ba sorkar ki amba kin sahaban shim kia bakin pedru kumpip kumba pi hamidia ka sorkar ka kran bis pangkam managing committee ngatrai ba ka sorkar ka sakhot yeki managing committee ban ekran ngam tip ya kata ka jipun bomhun jong nor jong no handrai ke ka baka sorkar ka le kade maximum ka bakala ban le kumbang sai ong na report kalong ka basuk ban kular ban implement kalong ka ba tengah nakaliang jonga ngasngau ba ka sorkar ka lale ya bahatam ka ba kala ban implement
kajing kulat jong kesokan nak ke pos ke korba kaji pengkiu kandon badia kane ngala kren hapo jong ka assembly ru ngala aik assurance ngala ke sarkar ba kandon kaji pengkiu ya kajing yarap ya kisko ad hoc ban siu tulak bat kaladon ru kajing kren ke ba kajing dawa nak benta ban siu kum kosaka ke balang m bat ban ai defisit na soka ngila m bat rei ngin pengkiu ya ka ke ba ngila ban le na ka yang ka sarkar den ta daw ka cabinet menin kala approve ya ka ke ba ka snuthu ba ka ba ngamong ba ka ba ai jing hun ya no re no mara ka perthei him ban ba hun ban hun lot rei ka long balance taking to consideration ya ka financial portion bat ka contribution jong kino hikai ha ka liang ka pulik buti balik lagi ni managing committee yang kini school part isngajar kilong kumbaki niat teman kini kai wan pendor itu soka kamtam nama tadi ke school simet ngam kwa ban jubab ya ka rule jong ki managing committee ha kaliam jong kane handre kumbab chief star ula aihin menin kala bandon da ka kenja commission ka ban review baban page ya kar kom penjat ki school hapok ka state ngin sapet ke ka ba hadin hapot ya mentang ngam kwa ban comment halor jong kata